Kajing kerduk jam mengenai kejuk ke pemerintah kedai kebalaut daki babun. Kalongkum ni namar babun kiawat tangya ke kam sorkar bat kim pai khamat menteri ki kam lajong ki balak ban kam yo onong syuk bani ki kam sorkar lada trishitom. Kumsi benta ban pensulur ki samla ke jela bakin long kinong ai kam ai jam bat om kinong wat kam. Kaniti ayok hagasngi ba arjung katayo kala penlong ya kam Meghalaya Entrepreneurship and Startup Summit Arjar Arpau ha State Convention Center Hashelong. Haga babun wat samla kan thai bat cenderang kilawan bani sim benta. Ya kani kejing elang leple do menteri rang ba kejela Konrad Kongkal Sangma ha ka bledon lang CEO Kaniti Ayok u Amitabh kan kom u sembut kongsan u Chief Secretary kejela UMS Rao bat kiwe-kiwe. U Amitabh kan u loong ba kejela Meghalaya kalong ke Bekerpang bat kadon ke benta ke Bekerpang ha ka bedei bat kene ke benta. Bat nakaliang jog kejela kan la aru ban penmi ya bon jat ikam ke ban kentiu kejela ha ki bobon kiliang. Uloong baganiti ayok ka angnut banidei perlok bak sorkar Meghalaya ban bo ye kiting kering lap hakaleng ki skul jong kejela ban penlong ya ke Meghalaya kum ka jaka pedeng jong ka kam rep tenrai bat kum juru kum ka jaka pedeng naga benta ki kam jong okai perthai. Uloong baganiti ayok kan ai ke jengkersha ne ke Meghalaya da kum bashpotli ki incubation center bat kan penlong ya ke summit bandon ke jingi phliu jingmut ba kinong sang kam la jong ha kejela nalor ki wei pat kilat jingarap. Kadba Menteri Rang Ba Kejelau Konrad Kongkal Sangma uloong bagi sorkar kelas sedang bon ki program ban kentiu ya ke jingseng kam lajong ha kejela. Daga be itu bat penselur ki samla ha ke bede bat ki kam bagi seng bakin yo jing hikai bat jing pentebit kenang bakin lak ban yeng hala ki jong ki kejat. Ula penbena bagi sorkar jela kan sepenlong ya ke jing yakop ha pedang ki officer kejela penesai ki but terekam ki batamai bat ki officer ki batebit kini yo ke jing kershan ke bapura na ke sorkar. Uloong bahaga senam banwan ke sorkar kan saai kusnam ru ikinong tem ban nong ilakai man la kabenai ban penselur ki bakin kiyo syaprang. Hagani gesngi la plat pat baru ikakot halor ke enterprise strategy for Meghalaya. Bat la samru ikakusnam shikinong job jong ke chief minister's e-challenge na kabenta kinong seng kam la jong bat la pleru ik incubation hub kabala tip kum ka prime ha Jawaharlal Nehru Stadium. Second one is nano entrepreneurs we're looking at. These are basically entrepreneurs who may be imitating an idea. We're seeing an opportunity that exists in our state, but how to add value to it and create some kind of business out of it, seeing the demand in the market. So those entrepreneurs who realize the opportunity, get a process, involve the process, and just simply get a business out of the entire system are what we're calling an entrepreneur. So these could be somebody who, as I said, starts up a hotel, or starts up some kind of a food processing area, seeing that the opportunity exists. And then obviously we're also looking at a third level, which we're calling the livelihood entrepreneurs. And these are more of the self-help groups, small time businesses, somebody who's doing maybe a small piggery farm or a small fishery. So all different kind of small livelihood activities we're calling the livelihood entrepreneurs. So we have the startup entrepreneurs, we have the nano entrepreneurs, and we have the livelihood entrepreneurs. And we are trying to create strategies to ensure that we are able to touch and we're able to help and we're able to guide these different entrepreneurs who will be there. Kakan hun UPCN kalayo banyakran bat ki kato kaningot kisamla ke Malaysia benta ha ke Chief Minister's E-Champion Challenge Program arajar kat kendai. Haka bakila penpau ke jing sungutanat bakila yo ekalat ban peni ke sab kapong halor ke jingla ajongki ban penmi ikitiar gitar beper. Kini kisamla kila penpau ru ke jing kermen lari kisah ajiat aka top 25. Kin sayo ekalat ban pentebet bat ekalat ban penyak yo ki mar ki mata jongki om tang hakari India. Hendrei wat sabari ru kumjur. Kisko umlo bapi yesem betah kaneka e-challenge bat kai ta ke jing mentoi ke bapi yo kaneka rangsan. Kajing mentoi bangiyo kalong kababun ba day na pobingishim benta it was very competitive and like we really feel happy namaba. It's like a great initiative taken by the Chief Minister to promote us and then identify a talent jungi ru. So I'm privileged to be selected in the top 50. In terms of marketing, kita penyerap, and then kita penyerap marketing, and then menta kila ong ba penyerap in terms of packaging. Dia kata kalau kau kongsan mo packaging and marketing for me. Dia like ngasungu bangayo asya kata penyerap na kalang jongki kan.
Baling ko banseng ka kam lo jong first thing is ngai I ba bon ki khna hang ne hasor jongi hapo ri Meghalaya kimdon ne ka kam de ki apita kam sarkar dengan kwa banseng ni ka kam khnang ba ngaru ngala pa de ban ai kam ni ki wei ken ban ai kam ki wei and most important thing pa de menta ni pe ka sabon natural soap bang ni ong nei dak ka pendan kami kini ke natural soap ka Meghalaya jungi hi and maybe like I'm looking forward an expansion northeast and the entire country we'll end up saving water because it's purely natural soap nga use ki glycerine hang ne to will end up saving water from every household maybe 10 liters or 20 liters of water the water ka bagi sum mangi menta nila ban recycle pada ya ka ke kum kitchen garden ne ban ai jhor so that is the reason baling asang ya kani kan Adok kini ka jing penmi ke jong pi kini ki mar. Pitmu ban penyak yo kang huni hapo jalan ki don am ke jiku penyak yo kaleng ki jalan what sabar jong kare. Okay. Hawa pej menta ya kanot is hi barok away. Dang don bun ki jala ki ba kim patla man penmi u sanitary napkins. Te wat ha jala jong iro namar bangi I ba bun kini sanitary napkins ki dang penmi be tang nabar jong ka jala jong I. Pia penon kambe u ba mi nabar. Te habang ayo ka training nga perkhat balai ngi pat nang ni mla ban sedang hi dala de tena ka ini jing perkhat ibaret ngala sedang hau khat sau tarik banai Julai hapo nong stoin don den te na ini pat de ngakwa ba lingba kat banang ya kisni nginang la ya mentang ngidang di tang nong stoin bat ha riang do kat banang ya kisni nginang pen he yak production lingba ka support jong ka government te nginsa di une umar both online and offline kamut ha Meghalaya ru bar kibi benta ki baki kwa ban thet une umar bangi penmi ude u organic fully organic wat kani cover ka bangi ngi pendon kamru ude na ka organic Kai ka ba plong yu pi ba pen sengkam no jong kham tam bangi I ba bon ki breu menta ki ap khmi lti ba bon yo ta ka kam sarkar. Kan kum ka jing I jonga kalong ba ngidon sibon ki resources wadai lai de ki agriculture lan ki horticulture products so ngidon bon ba ki natural resource jungi ek ba ngim ka jing pedon kam jo ki pat ngiduna ba te ngi I ba khamtam le hari bhoi ngidon sibon ba ki ne te banle value addition pat duna ba ki bre te ngi I kane kalat kalanti ba don ka scope don potential ka ba he ma te ngi persang man le value addition ye kane ki dehydrate ki fruits ure ki saw dan ki agriculture horticulture crops Kumno pisngo ho ba pia simenta kani ka I challenge but kai ka ta jing toy bo pio lingba kani karan san ka I challenge kane ka de ka sin ka banangkong bat ngi kum ki entrepreneurs ngi so komen hadu kata bos ngi yok mensim nomor ba chief minister ushim khia bhai kane boro shi kata judon kum kata ka jing aiman sem ikino ki entrepreneur mangisem bon bagi jing ha basenge kam lajong tela do mumdon bekersan kamtam na kalian juga government lele ngimla ban ya chkman te kane ka de ka sinjam ko banangkong ba ka chief minister kersan ngi mungkin yang halagi jong ki jat banang pen he ya ka e ka bangi lasdang demba kane ka icham ban ikerman ka kum ka procedure jong kane ka process jong kane ka icham kanang ai shibon kilat kilinti nang mutaji kum bangin yo long benta hapo ka incubation center bat kin sadon ki mentor ki ban betien lenti yangi ki ban ai jimot ingi ban ai training ingi na ko pos pe ba Kai ka jing angnut ka jong pi nang ni sakmat kum tau nong sengkam lo jong nang ne sakmat ka ban ko ai he ka bangadang trai menta ka long banang kampen he susu banon ra susu ya ki technology kamtam le ki technology ngi ko an kam ki customize technology nomor ba bonsin ngi mara ki technology ki banabar kami hab bat ki ka jingdon kam ko jungi hengne te ngala study ngala le shibon ki survey bat kermen bangin la ban customize kat to kat ni kat kum ka jingdon kam jungi bat ru ngi link bat ki self help group khamtam lele ban le ka minimal processing ek ki dehydrated fruits and spices ba ngile bat ngile ki final processing and packaging but marketing te kermen ka sadon ka jingman toy na ka banta jung ki self help group bangi trai lang ro bat ki bai ki bangin sanang ya